Yang hande hakmat jong kipai ba baro jong senong thao kam tam hakmat gini ki khon be jong kong bate ibau trai le bi pan khon no I salade hakmat na bahani hasan baro hakmat jong ukurim be da jong I ya ga de yin hane ngam som sneo long nong we su ngala sneo yaki kum lagi jong ki para kum lagi jong ki khon batila long sisa ki khon hadakur jong ke jingai dia kita kedau ba lapen tip la phone nga bat la youtube ya ke jing lek no ini long kemina ke yeng kom ta ka sim jonga kala banjur nga bangade ban poi hageni ke sngi kom ki khon ki jong trai ki ba utrai la sis pa ba la penin hot ke de ka por ban sngo si ban yam ban ot hagi jing do no ai kemi Henry bapin nom snau si kum kita ki bom dan ke jingkermen namar try ula ibit ban penkot no ya ke jia pilgrim jong imei jong pi hagne ga por bangin nom slam nin pune ne ke tin ke jong blay ya ga way ne gi de khot jong ka chiti ka baal segi nong korin telenong ka basan ka dekot ngin puli tang na ka basaw kiktin ki ba ongkum ni namar ngi ki ba don haga nega yin trap ngi utsat balapan kit kia yangi om na bangi kwa ban loj no yaka Henry ban yo pen pong halor bakumta on mood no ya kaniga bayap daka jingim gilios ngaw ikiktin balakren nagayin no kpagayin no rambakur no ramba jong senong kiktin kiba barok kinong kren kim som ngaw leran banyathu ya ka jingim bakodor jongi longkme bat kap bakinang kren nganang mudur ubleiru nganet unong ngeleran ban khot yi ka khon jonga namar I ile yesem batu ilawat yu bat ilahun bat katkum balayatu tat hadu ka klimat bin ring bat penher mansim khadu kila IT ho try ublei snole ran su ban khot ya I ka khon jongu kachiti sal hebru saki hebru kong bau blei snole ran ban khot ya ki khon bat kiru kim snole ran ban khot ya ki ukba kadon ga day kabacan bat kabaim hadu kata-kata kiktin kibanila pule halne manta kibalayatho ubreu jong blay u apostol Paul ula kren yek ni kikintin kilong kikintin kibamayan sibone kabamangi ki breu tenteng ladang impusan bat ngim perkhat bahaya ki long ke ba sitam ban snauto ya ki jingmut bajiliu joki ulo ong kat bengidang don hagene ge ying trap ngi otsan ya kata baro ngadon ge jingai ngi snauto baro ngi don ge jing ot halaki jong ki met ki jongi ki balong ki ying trap ka jing ot
bat kat kum ke jing ong jong breu jong play ngisu ngi ut sat ka jing ut sat lagi jong ge bed ngi don nagataga daw wa apostol Paul pendan kam gi gentin bangin tip bangi wan long breu sagane ga pertai haga pertai jinjar bat hagane ka pertai jinjar ka bangi im hagane yung trap ka bangi labang laj naka namar ba utahi ubalabu renti bat balabu be yangi bangin kit ya kata haga jing im jongi la kalong ka bakumno ni haban kit ya kata ka balapen kit hangi namar ba ni kwa ban loj no ya ka don weru briu ban kwa ban loj no ya gane yin trap dala dehi hanrayam dah bala de ka taka por ka ba uta ubala pelong briu yangi mauhi ula ibet baya ka taka yin trap ka bola pelong yangi un pendu no ya ka kata ka de ka por ka jong blay wa apostol Paul habo pendan kami gini kentin ke bau ong kan poi ke por ba on ngut no ya kene ke bayap da ke cim kene ke long ke kentin ke ba mayan ba ke jiliu ba on ngut no ya kene ke bayap da ke jing unong pa jong blay u Daniel dagi spa snam chwa ba u Jesu Christ un wan shakene ga pertai ula dep ye thulapa bakan poi ka por baki met baro kin yotia kalenong ka bakat ar ka khot ka ba ar ka kitab jong Daniel layatu bakan poi ka taga ayom babon kin sayotia no mantah bangi rong hane hajing habangi pet ya ke kemat bai joni long kmi ngalong ani kombayotia tek kombayotia sisa bat ka long sisa ka badai ba kaman sim habakala leno na kemet ka kia kombayotia kadak jong kata kajiyotia ka ba ihun isuk jong kin nong klar no kalong kata ka jiot dia ka ban sekendit ujuk no itu lepa jong blay Daniel wong kan sapoi ka por ba kita ki met ki payot dia no kin sekendit kalong ka jikren ya tu lepa ya ka jimi pa barok ngi ki banget ngi don kata ka jinget ya ka jingmi pat bat ka jingkerman jongi bat ka jinkman jongi ka dei hanta bat ka jingalap ya ka gospel bat ka jingpen dia mu Jesu Kristus lada kam don ka jingmi pat ka jingalap jong ki bayalap ka long ka badane mrai ka long ka ba im namar ka don ka jingmi pat daki hajar snem bali thulpa bahkan sawan kita ke por kita ki biotia hagamet kinta kindit laong udania kita kiban sakindit kiway kin kindit sya kajing laran bom jukot kiway kin kindit sya kajing kemen bom jukot kani kalong kabakum gibangan ngidon kamban sliang yaka ngidon gejinget baka syakri jong try kabalayo tia no in sakindit syaka jing kemen baka jing im bom jukut syaka jing larang bom jukut kata kadai kajing bu baik kajing burunti jong utrai ubau blay jongi ubala pelong briu penman briu yangi haka jing dai ban ngot no kani kabayap da kani kajing im
mga ong mene ka long ka ba mayan bat ka bajili baron na padeng jungi hane ngangat ngis ngau tu ya ka rep ka riang ka tung ka tap pijia in am yo sembai haba pitung yo sembai ha ka kendo lada utu tenrai jungu shamlayap bat ka jingdon sembai ba im nom mipat nom imsu puut Badan kipor tentang beginang rep kiong sembai la put shamlami aye. Henry ki babun ki sembai si sen balatung ya ki haka daumat ka dau. Kin im bat kin sesa. Wapster Paul open nong rim ya kaban pensngau tu halor kata hot halagi jong di sngau tu jong breu ke la bandon Henry ka way ne ki jing sngau tu kalong ba usembai ubalap tep imbat usamipat kajing yak habalangun no ya kada kajing im menta kalakut Henry kawan kajing im hagane ka mensim ka bawle la thau bat kani ka mensim kalalong ka ba im hakmat jong blai bat din ne taga daw sisien ka sni kan samipat mano ba ai ya kani ka jing im wat yo sembai bengitung ru la dani kali habau tu tenrai ula pot ula do no kumno tu tenrai tu mipat bangin yo bam ngin yo di bangin yo ke yo so ju now tu telong bayap mipat bangin yo bang im ban bam ban di now tu uba im kumno im pijumudur ngi kinong rap tang sutong la do mi ngila kmel do mi nong o lapot Raymond dur kumno bala pelong ya utu sembai bala tep bal ulong im bal ulong jingkerku kadai ke jingbu renti ke jong blai kong taro ya ka muslim ba kodor jongi anda haba ka nega met kalayo tiano kani ka muslim kan kata ka muslim ka bala ngut no ya ka nega bayam kene ka jingim ka kodor kala ngudno ya kene ka bayap bat kene ka bayap hi kala kendo de kata ka por ka bau bleu labu ka balayo tia kan semipan mano ba ai ya kata ka jingim ka gospel jong yonis kala nong ka basipau ka khat ka apo pra ka ong kum ni dan polis tangke ni dekat ke bakadu mangati nga ai haki ya ka jing em bom jukot bat ken nom ya jotsu lanu ru lamne u ru unnam kini kentet yaki nagati joma kane kalong ka jingkolar u khon jo blai u Jesus Christ wala wan chaga nega porte badaga jing yap ju haga dengna niyo eka jing em badde ma u ba ai kata ka jing em kom baya gaman sem la persat dau blena do bola thau ya ka kom taru haga jing mayang jong ka jing penyaj jong blai ya ka lombreu man breu haga nega porte anda haba kata gaman sem kaba u blai la persat hau breu lawan derbi ikadau syaitan naduk pereden latap ke jingdom bat ke pop yau benriu nak kata dau barok ngi lalongki nong pop hendrai da ke jingai ke jong blai la penwan yau khon ju segede ke pertai banwan ra ya ke jingim bat ban ai ya kata hadi bangaj ujisu ulong manga banga ai ya ke jingim bom jung ni ai mo yo blai ban yo snow ya ka kubor ke bakodor ban nadu imei ila pediang yau ta bawan ai ke jingem hadu imei jong pi ila wan pediang yau ta ba ai ke jingem dei ma u ba ai ke jingem
bat kani ke ji im ke bola ai kan nom jat su lano ru we bangai ju nom jat su henry unga ya ke ji im bam ju bat mangi ke padang sa ha ke ne ke pertai la ong ke kin jong ble ru unam klik kenter ya ki ne ke ki jonga baro ngi ke bangai ni don ya kan ne ke ting snout scam don mano ban kini gentet ini nak ti jong tau bala ai jing im ni like setang lada mangi dala de ni lasting ni ai lat yau ta bawan ban kini no ai kene jing im ke badon ni mrai habang scam habang ai na hau anam dan suban kini gentet ini mano na kene jing im nya kentu ban ngat dwai na gamta ki kon ki ti jong kene jing bat baro ki badan jing dai bat jing lam baro to ngin long ki ti briu haba ngila pediang ya kata ka jing em nau tau bala ai to ngin yai le hang ta banam don su meno ban kene kenta ini naga ti jong tau badon bor hado bagi de yo tiano na kene jing em to try unkan ku ya gini giji silap dia haga ne ko naga men ka buram ju amen